Hadien ka jingjia shah khang ki kali Assam ha Umtyngngar ha ka seng HNYF ha ka 26 tarik Naitung, na ka liang u Myntri Rangbah ka jylla Assam u Himanta Biswa Sarma, u la ong ba kan bha ba un sngap jar jar ban ïa kaba u kren ei ei kaba lah ban wanrah ïa ka jingeh ïa ki nong Assam kiba ïaid lyngba ka jylla Meghalaya. U la ong ïa kane ha ka 31 tarik Naitung kaba u la pynmih ha ka rynsan X kaba tip mynshuwa ka Twitter. U la ong ba lada u kren ei ei, ki nong Assam kin ïakynduh bun ki jingeh. Kumta ha kum kine ki kem, ka bha ban ym kren ei ei na ka bynta ka jingbha jong ki nong Assam. U la bynrap ba lada u kren kan wanrah shuh shuh ïa ka jingsngewthuh bakla bad ka jinglong jingman kan kham sniew shuh shuh. U la ong ba u la dep ïakren bad u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya u Conrad K Sangma halor kane ka jingjia ban tem ïa kano kano ka jingjia bad bynrap ruh ba u trei da kaba jar jar ban pynjem ïa kane ka jingeh. মই মেঘালয়ৰ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ লগত কথা পাতি আছোঁ, চৰকাৰে যথেষ্ট চেষ্টা কৰি আছে পৰিস্থিতিটো যাতে স্বাভাৱিক হয়। কিন্তু আমি ইয়াৰ পৰা কমেণ্ট টমেণ্ট দিলে আৰু অসমীয়া মানুহবিলাকৰ ওপৰত আৰু বেছিকৈ দিগদাৰী কৰিব। সেইকাৰণে কিছুমান ক্ষেত্ৰত নীৰৱতাটো বেছি ভাল, কাৰণ আমাৰ অসমৰ মানুহ শিলচৰলৈকে মেঘালয়ৰ মাজেদি অহা যোৱা কৰে। গতিকে আমি যদি বেছিকৈ কমেণ্ট টমেণ্ট দি হুলস্থুল কৰি থাকোঁ, তেতিয়াহ'লে পৰিৱেশটো বেয়া হয়। So sometime you should prefer silent diplomacy. So the situation of Wayanad is not You do not provoke me to comment because any of my comment can jeopardize life and security of Assamese people who used to travel through the state of Meghalaya. So I have to be cautious. মই কোনো সামাজিক সংস্থা নহয়, ছাত্ৰ সংস্থা নহয়। I am a chief minister of a state. So I should not give comment where there is not necessary, and I should give comment when it is necessary. But I am silently working to ease out the situation.